la dap da ki pop suda ha ka jingim jong nga. Ngam sngewthuh, nga la sngewthuh lehraiñ ban pynpaw pyrthei ïa ka jingim ba dei. Nga la dap da ki pop suda. Kane ka dei ka lad ba nga la ïoh ban pynshoi ïa kane ka briew. Ko Soitan, balei me wan sha nga? Nga wan sha phi namar nga ïeit bad nga isynei ïa phi. Leit noh nangne. Ngam kwah ban leit nangne. Kaei kaba me kwah? Kaei kaba me kwah na nga ba ngan ai ha me ba men leit noh nangne shisyndon? Nga kwah ïa phi ba phin long iwei i dkhot na ka hima jong nga. Kaei kata ka hima jong nga? Ka hima jong nga ka dei ka jingsngewbha pyrthei baroh. Kaei ba nga hap ban leh lada nga leit sha ka hima jong me? Ym donkam ban leh ei, hynrei shu wan ban enjoy bad ngan ai ïa phi kat kaba phi mon. Shisha shisha men leh kumta? Hooid, shisha shisha. Hooid, to kata, tang ba nga don kawei ka jingkylli kaba ngan kylli na me. Kaei mo kata? Balei me kwah ban leh pyrshah ïa U Blei jong nga? Namar ba nga ïeit ba phi shisha bad nga wan ban pyntngen ïa phi. Kaei kaba nga donkam lada nga wan sha me? Ym donkam ban wan ban leh ei bad shu wan ban enjoy. Balei mem ai ka jinglaitluid ïa nga ba ngan jied ïa la ka jong ka mon? Balei me hap ban wan da khroh ïa nga? Namar ba nga ïeit ïa phi ba phi sngewsih bad nga wan ban pyntngen ïa phi mynta. U Blei u la maham ïa ngi ba mem dei ban pynbor ïano ïano haba kim don ka mon ban bud ïa ngi. Ngam wan ban pynbor ïa phi, hynrei U Blei jong phi um ai ka jingtngen ïa phi. Te kumta nga wan ban pyntngen ïa phi. Ko Soitan, leit noh nangne, wat wan pynshoi shuh ïa nga. Ngam leit nangne lada phim bud ïa nga. Ko Soitan, nga don sa tang kawei ka jingkylli ba ngan kylli na me. Lada me lah ban jubab ïa kane ka jingkylli, ngan sa leit bud ïa me. Bad lada mem lah ban jubab ïa kane, nga ong ha me shisyndon ba men leit noh nangne. To kylli mo, kaei kata? Haei men buh lada ïa ka mynsiem jong nga lada ka la ïakhlad bad ka met jong nga? Ko briew, ngam lah ban jubab ïa kata ka jingkylli. Bad mynta phi long shisha ka briew kaba sngewthuh ka jingngeit. Bad ngam lah ban sah slem hangne bad ngan leit noh shisyndon. Ko Soitan, leit noh nangne shisyndon. Wat wan pynbor ïa ka mynsiem jong nga ba kan leit bad me sha dujok. Ko Trai, khublei shibun. Wat la nga long tang ka briew kaba pop, wat la nga la ïaid lyndet na me, hynrei mem shym la ïehnoh ïa nga bad me la pyllait ïa nga na ka Ko paidbah bynriew, to kylla kaba mut. naba ka hima jong U Blei ka la jan. U Isaïah, u nongïathuhlypa Isaïah u la ong, U Trai Jisu Khrist u Khun jong U Blei un sa wan long briew ha kane ka pyrthei bad un sa long ba pynjanai ïa ki aiñ baroh kiba la buh da u Moses. U Moses u la ong, to ïeit ïa ki paralok kiba ïeit ïa phi bad to isih ïa ki nongshun jong phi. Uta U Trai Jisu Khrist u Khun jong U Blei uban sa wan, un sa pynjanai ïa ka aiñ da kaba u ong, to ïeit ïa kiba ïeit ïa phi bad to ïeit ïa ki nongshun jong phi ruh. Bad ha ka aiñ jong Moses la ong, uta uba u la ong shaphang ka jingklim, haba u kwah ban pyllait ïa kawei ka tnga bad u kwah ban shong bad kawei pat, u hap ban ai ïa ka kot jingpyllait. Hynrei uta u Kpa, uba U Trai Jisu Khrist uban sa wan, un sa pynjanai kata ka aiñ da kaba u ong, uno uno u briew haba u peit ïa ka kynthei bad u don ka jingkhohbrai ïa ka, uta u la klim lypa ha la ka dohnud. Hynrei mynta nga ong ha phi, to kylla kaba mut, to pynkhreh ki lynti syngkien jong U Trai ba un wan ha ki dohnud jong phi. Kumta ynda la wan jong u da ka jinghikai da ki aiñ kiba janai jong u, phin sa ïoh ïa ka jingim bymjukut. To namar kata nga kyrpad ïa phi paid bynriew, to long kiba im thymmai mynta kumba U Khrist u la jan wan. To kylla kaba mut bad to pdiang ïa ka baptisma. Hato phi ngeit ba uta U Trai Jisu Khrist uban sa wan un long u nongpynim jong ngi? Ngeit. Hato phi kwah ne em ïa ka baptisma? Hooid, ngi kwah. Te phi ngeit ba ka baptisma kaba phin sa ïoh kan long ka jingpynim ïa phi? Nga ngeit. Hato phi ngeit shisha naduh ka dohnud ba ka baptisma da ka bor U Trai Jisu Khrist kan pynïoh ïa phi ïa ka jingim bymjukut? Hooid. Hato phi kloi mynta ban pdiang ïa ka baptisma? Ngi kloi ban pdiang ïa ka baptisma. To mynta ngan pynbaptis ïa phi ha ka kyrteng jong U Kpa bad U Khun Mynsiem Bakhuid. Bad to ngeit skhem ba kane ka jingpynbaptis ïa phi, kane ka jingsynshap ïa phi ka long ka bor ka jingsynshap da U Mynsiem Bakhuid. Bad to ngeit skhem ba da ka bor U Mynsiem Bakhuid phin sa lah ban lait na kita ki pop jong kane ka pyrthei. Bad to kynmaw shisien ba phi la ïoh baptisma, to kiar ïa ki kam basniew baroh bad to im sngi bha ha ka lynti kaba shisha. Phi kular ïa kata? Ngi kular. Bad phi kular ban sumar khuid ïa ki kum jong U Trai, kumba U Jisu Khrist u sa wan ban pynjanai? Khun ka sngewthuh. Mano ba la ïathuh ha phi ba phi lah ban lait na ka jingbitar jong U Blei? Hap pyni ïa uta u soh ba phi la kylla kaba mut. Wat tharai da kaba phin pynksan ïa lade da kaba long kpa ïa u Abraham. Mynsiem jong nga ka sngew ha me, A Trai, kyrshan Te mynta phi kiba sngap bad kiba sliang ïa uta u nongpynim ban sa wan, to long shisha kita ki paidbynriew kiba janai kumba phi la ïoh ïa ka baptisma. To long shisha kiba kylla ba mut naduh ka dohnud. Mynta phi sa ïoh ïa ka jingpynim. Te tang kine ki kyntien kiba ngi ai.